Banwan ha kani ka dang ka jong pi ban pen snow ye ka ei ka ba blame dan ban crunch pi kani ka janmet ka pengidang yoro bat money you try nga swotho ye ka presence ka jong blay udan ha pedeng jongi ha kani ka por u jesu udan ha pedeng jongi ha kani ka por ka hima jong ka jingdom u satan u lakhinyo lupa kani ka janmet ka pengidang yoro bat money you try shisha ye ki kindri ki ba satan u te u khomi ka jingem jong pi ha kani ka janmet ba u jesu un bathanat ye ki te ki kindri ha ka jingem ka jong pi dai na kata wa kwa ya baro ki badana ke ni ka jaka na kanong ki khenna ki samna ki longkmi ki longpa u blay u dan ei balle ha ka jingem ka jongpi ya ke ni ka janme u kwa ban pulai lu ya pi dan na pring jongpi bidana ke ni ka jaka ba pidani ka jingping dan na pring jongpi pi slow engan le ayu snap ko khubora ke ni ka janme dan na pring jongpi bidana ka jing slow le ran dan na pring jongpi pi khnyo that aba pi yo slow ka jingela pa kini ka janmir na marbalay ka presence ka jong blay ka dona kini ka jaka ban pin khinyo ye ki bor ki jong satan dai na kata ka daw na karta ye phi baro ki badan hangne shashkor ka ei ka ba ka khin ka jong blay ka dan ban crunch pi kini ka janmir ka bor ka jong blay ka lang shisha ka khin ka jong blay ka lang ka ba shisha ka la ban pelat lu shisha ye phi ka la ban pin kut shisha ye kita ki kindri ha ka jingem ka jong pi ka khtien ka jong blay kam dei tang ha ka khtien henrei ka dei ha ka boru ka hima ka jong blay ka dei ha ka boru ka long riang ka bor ka jong blay na ka benta ka jingem jong pi dei na ka ta ka daw ha ka ni ka janmet wat ben le no ei ka dei ka por ka ba kordor ba bin shashkor ye ka ei ka ba blay u ka ban crunch pi ha ka wei ka sri blay un sakli un sa on phila le ayu bat ka tu ka khubor ka ba phila yo snow ha ka ni ka sngi dei na ka ta ka daw blay dan ei na ka benta ka jingem ka jong pi tu shashkor ha ka ni ka janmet ki bala ban yo snow na ka yeng ka jong pi bala ye ka por khindiat ban shashkor ke ei ka ba blay ko ban kren ki bala ban wan ha ka ni ka jaka wan na margilar wai mne ka tu ka jing wai dan ka bor ka kerteng ka jong jesu le si pidan na preng ka jing pang ka jing sitam wan nimbu wai na ka benta ka jong pi na mar ka dan ka bor ka kerteng ka jong jesu ban pin khia ya pi la de pidan na pedeng ki jing shate sha khom ki ba phe wan nimbu wai na ka benta jong pi wala ka bang adang kren le si pilak wa no ban yo ai ka jing duai wan ki dan ki priu ki jong blay ki ban duai na ka benta jong pi na ya pru bang da dap ye ka jing kren nang wan kin duai na ka benta ka jong pi u blay le si wakta dik ba pin yo ban pha duai la ni ban yo ai ka jing sanok wan wat nom boteng wat nom on la shai na mar kam dan ka la shai ka te ki ti ki jong blay ta ka daw ka ni ka janmet la daw blay u dan ban pin kin du ei na pi nga ong lupa la da ka ktien ka jong blay ka dang ya cha prang wan shakmat ki dan shibon ki bre jong blay ang ni ban duai na ka benta jong pi bat pin yo i shisha ya ka bor ka jong blay ya ka jingem ka jong pi ha ki ni ka janmet kum bangalong ngan kren ye ka ktien ka jong blay o dam dei mga bakran hanrei nget u blay u kren ling ba jong a daw min sim jong blay bat ka khubor ka banga kwa ban kren shapi ka ni ka janmet ka long hatu phi kwa mo ban rung sha ka hima ka jong blay hatu phi kwa mo ban rung sha ka hima ka jong blay nga kwa ban ye thu ye phi paranok ba ye ki ba yo slow ye ka ni ka jing pan sawa ka ni ka por ki ba yo slow ye ka jing yalap ka jong a ka ni ka por ban ye thu ye phi badan artli ke hima bat arnat kinong sanchar ki ba sanchar bat ka wei ka lang ka hima ka jong blay ka wei ka de ka hima ka jong blay bat ka wei ka de ka hima ka jong satan kini baroar ki don hangne bat na kwa ban ye tho ye phi balada phi don na ki ma jong satan phimla ban don na ka hima jong blay na da phi don na ki hima jong ka jing dom phimla ban don na ka hima jong ka jing shai de na ka ta ka daw ka ni ka janmet nga kwa ban ye tho ye phi ba phi don kam ban rung sha ka hima ka jong blay artli kini ke le persana haka ni ka perthai ladaw blay na yo jaka u saitan nam la ban yo jaka henrei ladaw blay pat yo jaka u jesu pat yo jaka ka jingem jong pi ka bomot utrai jong ka jingem jong pi u dei u saitan
syari ke hima ke jong blai udai u Jisu baru besin syari ke hima jong syaitan jong ke hima jong ke jindem udai u syaitan bat ngaku abni tu ya pi bau ni u syaitan u larem lupa na do ara jar snem shwa abau Jisu u yap baru ni pad wem shiki bam jukot ula dep job ya ke hima ke jong syaitan ula dep job ya u syaitan henrei hagani ke perthai ke dang don ke jing le jung kini ki ar hima u blai u kwa ben yo jaka namar bau blai ben bor ya nuru henrei u kren badu yai kta ya ke do no jung ki brio bakin yo rung shika hima ke jong u ke shong api ke ni ke janmir hato pin rung ne pinom rung ne shakani ke hima ke jong u blai ngakwa ba pin shashkor bha bat belai ni thu ye phi baka jing sha shukor ka bashir khai ka dan namar bangila dan ong ila de bangila dan ha ki nyam ha ki balang kristan ting la yo rung shka hima ka jong blai em ngan pni ye phi belai em Pitep bahai ka khtien ka jong blai ka khtien jong blai kong gospel jong yo anes kala nong ka balai do khat bakhan riu kong u blai la ye ka ta ka tai ka perthei ba mai ti noi u khon bra khamar wei but wei ban yet ho o nam jot sho henry un yo ka jingem bam ju ko o ha ban yo slowi ka ta ka khtien jong blai ka dra no juni ka sokmen te u blai u ye te anga hoi ngamong do blai u mi na do blai u mi jingi ngim la ngam dan ngam Vietnam ai ban yang ka ni ka jaka henry ka ni ka jungi ka jong blai ka pangalong Vietnam ban yang ka ni ka jaka henry parlok bayet hatu ka ni ka shulong ta ka jing tep jong phi hatu bi shu hon mo bau tau blai u ye phi hatu bi shu hon mo ban tep bau Jisu u yap na ka benta jong phi halo jong ka ting thna hatu bi shu hon mo ban tep ba ka ta ka snam ka jong Jisu kala ban sat kho ye ki pap jong phi henry ka ta kam long shisha ka jingem jong phi belai ni thu ye phi ba ka ta kam long shisha ha ka jingem jong phi ngakwa bangin ya pule bat nga ngan pule na ka khtien ka jong blai na ka tu ka pangala sat mentan ka gospel jong yones ka lenung ka balai ka da khap ka bakhan riu bat hadu ka bakhat khandai bat arpho bat ngan sabatai ya phi banganong balai ba ni khem sham la ma chi shai ka ta ka jingiet ka jong blai tongin ya pule na bau blai la iet ka ta ka perthei ka bau la ai pino ya la khun bala khamar wei ba wei ru ban nget hau unam chachu henry un yo ka jingem bam jukut na bau blai sham la pha ya la khun sha ka perthei bau an pen rem ya ka perthei henry ba an pen em ya ka perthei da u ta ban nget hau anam pen rem henry u ta ban nget ya hau la rem lupa na ba shem na nget ha ka kerteng u khon u blai bala khamar wei kadan ka jung pen ram yau tau briu bam shem langet bat ni ke so ke badan ha ka jingem jong u bat ka bangarang puli ka ni ka tien ka jong blai tu yep phi ka dran wat ka jong phi ka ni ka jan met ka tien jong blai ka ong dukhat bakhat khandai ka ni ti ka long ka ta ka jing pen ram balai la pen ram ye ki ba ka jing shai ka la wan ha ka perthei habau Jisu wan shkani ka perthei dei ma u ka ta ka jing shai jong ka ta ka perthei ka tien jong blai ka ong tangba tingin pet ka dan ka tangba ni bat ki brio ki la ya e kham tam ya ka jing dom ban ya ka ta ka jing shai habau Jisu la wan shkani ka perthei balong ka jing shai jong ka perthei kei ka ba ki brio ki khamit ki ya ka jing dom ka tien jong blai ka ong ki ya ka jing dom kum no la tep ba ki ya ka jing dom ka tien jong blai ka na ba kila long tam man ki jing le jong ki dei na kata ka daw parlok ba yet wat hon ba pin chu tep ba ye du Jisu ya phi henry check e ka jing em jong phi ki jing le jong phi ki long ki ba bam man ne ki ba pha la da phila ma du Jisu kan don ka jing pen kala ka ba la ka do no jong phi ka ban pen ni yo so ba pha ka jing em jong phi hang ni yo i ka tien jong blai kong
Kita kata ke jingdom namar balai na baki lalong baman kita ki jingle jongki ngan puli to khat bar phau na bau brio baro ubayai le ya ka basneu ushon ya kata ka jingshai wala da piang bangatip ngatip bo blai ti uye janga ngatip ti bo blai u jisu la yap na ka banta jonga Henry to yet yiki jingle jong pi hatu pi yai le nem ya ka basneu hatu pi nem ban le ya ka basneu Kaktin kasi kong yai le ya ka basneu yai le ya ka basneu habang yai le kamut ka basu le tang teng teng Henry ka bang ban le ka basneu bang ban le ka ba yai le shi yai le shi yai le balada ki jingle jong phi ki long kunta lada phi bang ban yai le ya ka basneu tu snow thu kat kom ka ktin jong blai kong phi shon ya ka jing shai Pishon ya ka jing shai dai na kata kata wadnam sohon banchuang bangalatip ya kani ka jingiet ka jong blai lani bangalalong kristan la kata pausnem lani la kata snem wadnam sohon bangaladan ka nyam ka balang kata snem lada ki jingle jong phi ki yai long ki basneu lada phi yai banle ka basneu na ka por se ka por phi bang banle ka no ka basneu to tep kat kum ka tin jong blai ba pishon ya u jisu ka tin jong blai kong shon ya ka jing shai kum ngalong ne u dai u jisu dai na kata kada wat sha shukor akani ka janmet yet ka don wo jong phi u jisu ba wan chi ka ni ka perthai wan dan pen kala ya ka don wo mau ka jongi wan dan ra ka change ban kata ya ka don wo ka jongi la da ka don wo jongi ka padan ka jingkala kata ngimpat ma chisha ya u jisu ngimpat ma ya ka bor jong ka jingyap ka jong jisu halar jong ka dimpna hagani ka janmet do phinyet ya la de hatu pilong ne em utau bashon ya u jisu kala balong ba pitep ya u handai pc ya u pitep ya u handai pc ya u kalong ka basmosi lada pidana ka bakum kata handai wat nambo jengkermen sngap ya kani ka kubor hadu ka bakut kaktin ka jong blai kong na ka shithi shautitas kang nang ka bening kang ka khan rio kong kidan ki bakam batep yau Henry ki jingle jongki ki len yau de ki kam ki jongki tu yet akani ka janmet atu philen ne am yau nama phimla banang banga nadan ka hima ka jingshai rani nadan ka hima ka jong blai na de ki jingle jongki ki pani ba pidang le ya ka basmir pidang e banle ya ka babaman Shun yo lada pidang yai le ya ka babaman pidan haka hima jong ka jingdom bat utrai jong ka jingem jong pi udai usatan utrai jong ka jingem jong pi udai usatan wanam saudiau ya kani namar kani kala bandi ka janmet ngong kum ta wanam saudiau kala bandi ka janmet ba blai un pelai lu ya pi kani ka janmet pi kan mau ya ka kien ka jong blai ka ong na ka chithi ka bening kong yo anes kan nong ka belai do khat ba phrang kong nu ubayai le ya ka pop ulong jong u saitan dina kata kadang lo la pidang yai le kini pidang utrai jong ka jingem jong pi de u saitan ubalong trai ka jingem jong pi de u saitan pi de jong u saitan ki kita ki jingle ki babaman ki dan shibon ngamla ban nyaulet ki jingle ki babaman lani kita ki jingle ki basneu mala banong gadi ki jingkwa brai jong ka khmat ka ba iet ban pet yiki ki film
ta kini ke jingle babaman yet yala de hatu piye nem ban pet ye ki bakum kita ban pet ye ki bajaklia ban pelopor ban pet ye ki video ki bajaklia ki dor ki bajaklia yet yala de wala de ki wei kim la ban yo I Henry mapi badu play bidde bhi phila banong shabar phi pau ba phi bhaye shabar phi pau ba phi dei utau briu ne ka briu ki ba ie de yo play ki ba ket ye ka nyam ki ba ket kam ha balang Henry pe ye ka draw no jong phi no maru play ha ba pe yo briu yo I ye ka draw no jong ki yo I ka draw no janga yo I ka draw no ka jangi hatungi ni ne man pe ya kita ke bajaklia ki baktek ye ka donut ka ya ka ni ka drop up ka jangi balle pop ni pesane em le sidan na pedeng jong pi ka ni ka por pilas dang ban besa ya la ka do da ki bakum kita ken mau kan sakha ka pop hagawe ka si kan sa pau perthai badan dala pau perthai wat na ma ban kin dit ben riau andala pau perthai ka pop andala pau peleng ka pop kala bamda ka ni ka janmet kay ka pa phipsay la dem la ka si hagawe ka si kan sakha kan sa pun sa pen khai ka ta ka pop de ki jingle ki jongpi bila bana wang shupet teng teng nga shupet tang malu mala kenal usaitan usdang man pinshay kumtahi kibriw kam nilay na martang malumalatang sisyan na no kala ka binad at hindi ka janmit lada ka ni ka pop ka pe ka jingyam jang pi ka jing kwa abray jang ka dra ka jing kwa abray jang ka kmat minta ka perthai social media ka perthai ka binyo ya ka internet ki kam ba zakya kilalong sok banyo baru belai isi ya kan ni ka pop belai isi bikin mau ya ka pop jang ka Sodom bat ka Gomora ka dei ka ni kan ka pop jang ka jing penhon ya ka jing kwa brai jang ka ni ka do ki kam auria lesi pila banong nilai nga sumot tang ka jingmot jangi ha ka jingmot ka janga Henry kan mau ka standard ka jang blay ka kien ka jang blay ka lada impet da ka jingi kwa lada ka kenthai kan pet ka jingi kwa yo shinrang lada shinrang pet ka jingi kwa ya ka kenthai ka tag la dei ka pop klem ka tag di ka standard ka jang blay bara ka wi ka siya da blay un bishar da ka ta unam ya compare yang nga bagi kiway pat banango mapiti phile khamduna ka pop utai te ule khambon dongan ma bi phibale duna em ublay bishar kakam ka standard jangu kakam ka ei ka baw labbo karukom bon bishar da ka kien ka jang blay pila bande ki samla pila bande ki longpa la bande manu hakani ka me phya ban that rong no ya kata kai ka bo satan ule ha ka jingem jong phi le si phlong e nganum shibet ting ngam le sho le si la don na pding jong phi bong ngum ta shibet ting ngam le sho shibet ting na kala ba mot no nganum le sho hadin pade kum la shai la ni tang khtiat minute la kum poi byang shajo namar balay ni tho ya phi om dei namar pa phi le pop phi sa long ulong pop Henry namar ba ka pop kala dan ha ka dan wo jong briu nadu ba adam la le pop ka ta ka pop kala rong jong briu dei namar bangi dan ha ka pop ni sa le pop ngamong ya kani banong ban kdokti tang ya phi Henry wada ngaru menorang la dei ka ta ka nong pop ka bangat hakikti ki jong saitan Henry belai la penem yang ngakwa ka ni ka janmet phiru phinmat ya ka ni ka jing shisha u belai un penem ya phi ka ni ka janmet u belai u la ban pindikot ya kita ki kinjri ki jong u bomman ha ka jingem jong phi
Wanam berkat bao ngada kabor jongangan kot jingwet mentate ngan lehi mlilei ngan sajab hi tharai Ngidan ka jing jersey jong ka pop nganget pitep dong jersey kamot kat banang ya leban keu ndalangam ka tu kakti kat banang ya leban tani la dia jong ka tanangam kat banang le ya la dia ban tan jong ka ta kanangam ha ka jo ka rukam ka pop ka jong phi ka bor ka jong phi kat ba pinang ya leban laj kat ta kanang te kat ba pinang ya leban laj minta phi leban laj arsha kanang te la shai phi leban laj Laisha kadang te namar balai bapi dang dan haka hima ka jong saitan dang te dang khom me phi da ki kindri ki jong saitan Pila bandan ka jing sate jong ka khyat ki judan ki bang ningkang te di ubriu ya ka khyat Hadin di kakiat ya ubriu nganong ya pi uwe badan sta salendat bapelong bakakiat kan di ubriu dayu saitan tu pintep ya kata kan ka janmet pimla banlat lada dan kilong yang lang sama kan ka janmet bapi slow kordet pi slow pisa namar tani ka long yang lang sam jong pi kala jat kala pra namar kakiat namar ka kindri jong kakiat usaitan la tela khom ya long kpa jong ka yang jong pi la ni khom jong pi la ni ka long kme la ni ka khom jong pi la te da kakiat ka dan ka jing kordet ka jing pisa ka ni ka janmet ka ni ka jing janmet bang pelat lot ya pi kadon kam ba pin wan show blai ha kani ka janmet badan bathat ya kita ki kendri dala di pimla wat le dong bangan la ongan balai hoy ni snongo ki rehab center ni snongo ki ka ki bai counseling ni henry no you pi I'm done ban pelat ni na kita ki kendri lenda day ka kerteng ka jong jisu lenda day ka bor ka jong jisu namaru jisu ulai ka ikhtiar bakabor ha kita ki bangek ki jongu ban beno ya kita ki ksut ki batte ki bakhom ya ka jingem jong pi ki batte ki bakhom de ya ka jingem ka jong pi de tang habala be yo to baman de tang pi wan ban kala ka bamot hangta pin samat ya ka jinglat lot ka bashisha de tang pi wan shisha jong jisu hangta pin mat ya ka jinglat lot ka bashisha la da dan na preng jong pi pingat ha ka kindri jong ka kyat ki addiction ki pair kala banong ka addiction jong drugs ka nu ka jing si ban yo ha ka jala ka jani ka bangi kam tingi kam 70% ki kristan henry ka basrosi ka long ba ye ki long yang ki jangi ye ki long yang ye ki samna kan pay ba chen rang jangi la shate sha khom how drugs kan dan syo ka jing ting balay namar bau saitan ula yok klon net hatu pin syamo hau nu satan hatu pin dam mo hau kan mau syu pin biet henry ka bakut hi bat nong bot jong bat saitan ka daya du jok ding ka babam jukot namaru jisu ula de job yo saitan Jisu ulah dapat ram yo saitan ding dong ram uding balaram ngam wanang ni ban pen kraw yo saitan andre yo wanang ni ban pen kraw yo Jisu ulah shisha ban pelat ye pi ba pinam shate sha khom sho ha ka pakom ka pa ka pap lada pidan hang ne shashkor wan show kumba pilang un pelat ye pi kumalong mene lada bleu ktai ga don wo jong pi kwa shisha ban yo lat wan ni dan hang ne ban duai na ka benta jong pi kidan ki ba shate sha khom ha ka pap jong ga jing bam ko no ki khun ye ki kmi ki pa kam don shu ka jing ko no kataru kadai ka jingte jing khom jong saitan kani ka jannet kadan kadai ka jannet ba phin ka la ka ba mot dan ki ba shate sha khom ha ka ba ye tang yala de
dan leiru berkat bitang ya ladi dan sniu paramarjan omni lei tang bala biang ya ladi berkat bitang iki khon ladi berkat bitang ya kalong lir ladi dan lele berkat bitang ya ladi hiru memberkat syo ya kalak memberkat syo ya ki khon memberkat syo ya no tang bala biang ya ladi lada sniu ki wei rom nei lei tang bala yo pisai ladi shibon kam nei lei lada sniu ki wei ru kam nei lei kata kiri ke jingiet ya ladi kenal ada piye ya ladi pintuno wat ye kata ke piye ya ladi ru pintuno ya ladi pintuno ya la ke jong ke jingen syaka dujak ding ke papan jukut kata ke jingiet ya ladi ke jing slow sarang ke jingiet ya ladi ke jing slow meng ke penang ya pi balada keren manuru empat yausho lada jingat manuru empat yausho lada de silok ru kalak dia ulak lada dan kata ke jingi aja ladi am singap syo ye ke jingai jingmat berborobor kawan ra ye ke jing kelumar dan nilai ki brio kita lain palat ya ladi kata ke jing slow ke jing sarang ya ladi ke jing kentil ya ladi kapa lada ong ye mlang syo keu ke jing bitar Mlang banong ay namar bakiyo kajing bitar hadu pa yaw saitan ban karwat yaw tao brio ne kata ka brio kani ka janmiet kadi ka jingkala kadi ka miet papinwan shaw blay lana pikwa ban yo lad na kata ka kindri jong saitan ka kindri jong ka jing pamkongo ka kindri jong ka jingiet yaladi ka kindri jong ka jingiet ya ka pisa ka kindri jong ka jingiet ya jong ke jingiet ya kai kabati bitang ya lade tangi kamalade kata ke kendri jong ke jing bitar kabita ke jing bitar kabalong pala dahdu kata kabapi sngol tho pimla banlai na lade da ke jingle jong pihi ngakwa bani tho ya pi kadan ke jing peladah kani ke janmiet balada pidan nang tang kwa bani thuya phi ba kam dei ba phila banad na ladihi na mar lasha dino ha kata ke jinglong mrau jong kata ke pop ke tien jong blai ka ong lasha dino yo tau brio brang na ke pop lasha dino ke jinglong mrau bi so thu adang long mrau om dan freedom show om dan jingla lot show shu yai le ka jo shika jo setan wala penong mrau ya phi tila le ka jo shika jo ka jing bitar ka jo shika jo kan nang mi kisni nang words nang snail kata ka jingiet ya kata ka spa hadu ka pamhon show kan nang yo nang klon kan nang yo nang kwa ka pam snow ka pam sang tho brio show ka bakum kata ka kindri jong ka pop Hagani ka janmiet bau belai un pelai luar ya pi ku mengalong ya pi bau belai un sa bisharing ya ku wei ka sniam ka kum ka jinge kai ka bangi ngin le compare bat ki wei la ni ka ta ka bayun ujor bat ki wei henry da ka standard ka jong u la ding ang ay nga bitar henry ken mau ka jing bitar ak mat jong belai ka ren kat ka jing penyak brio la da piang pat ju penyak brio henry la da pi bitar ka jing bitar kala peluang ya pi ba pin lepop kan mau kata kala ya ringkat bat ka jing penyak brio belai bushari ni kumta kat kum ka standard ka jong u la piang ay nga thok manu mala henry ka de ka jing lam ler ka ba belai wat syukor wat lam ler u belai bushari ni kat kum ka tien ka jong u dan ki brio ki pakapop jong ki kala pau pelen kala kata ya ka yang lang ka salang kumau mene pile na ka bare henry ka pau pila pun pila le ya ka pila le ba pila yai le adu pa ka pau per thai adu pa phis mo tho bam de shu ma phi ba le ka ta la dan ke ire ke ka bor ka bas na shalendat ka bla pin le ya phi kum ta dan ki priu ki bati drugs ru ki bla long kum ta la isme ye ki ba ba ki ti yo drugs sam de shu ma ki bati ki su ba dan ke ka bana shalendat ka ba pin le ki ba ki le adu ka ta kata ka di ka bor jang ubaman kadon ka jing pelat ya phi wadu jing kerman dan ki brio pate ki baka top keempat pau pelen nari ko mangong mene oh lakalet jing ya seng lakaket nyam lakaket ki kam balang ki ba pher
Henry Happo Pi Pisoto Kalong kum kata ka jingtap ka badan ka met yap ka bapot dah po ka dono jong pi ka dono jong pi ka pot chapo namar kita ki jingle ki jong pi ubleu dang isnei upnyo snow ya pi ka khubora ka ni ka janmet pidan kam man kala ka bamot pidan kam man kala ka bamot what I ya kita ki ba Buri eka pop jangki bantam na jrong da kanyam da karukom na ni da kajing ket kam ha balang wat nam poish du pot kumbau Jisu ang ha gospel jong Matthias kanong ka banyaw ka dukat ba pulai wang ngam ju itu ya pi kilet no na nga pi Kiba jutrei beman. Pitep kini kipriu ki ongong ila le kambate. Ong ila be eksote. Ila le ki ai kila le. Henry kumang ong ya pi. Kisule na jrong. Beli ki kamba na maruburami ka kerteng ka jongu kan mau ya kata. Henry hapo ka dono jongki ka karakter ka jongki ka jinglong ka jongki kam dei ka bia deider bat ka jinglong jong Jisu dei na kata ka daw u Jisu wang ngam ju itu ya pi namar balai pile abaman kin mau ha ka jing baman ka dan ka dono jongi o ka kti jong trai ka jingai te kam la ban penem ka skor jong trai ka kelot te la ka jing baman ka dan ka dono ka jongi Walitap yala ka jong ka donut ka jong pi da ki kam na jrong kata ka nam ya rabi ei na maraba khadro pi ab yen nak mat jong Jisu walit khmi linti bau Jisu nong wan miu shakri ba bhaem check yala ka jong ka karakter check yala ka jong ka jinglong Hatu Jisu la penkelan ila ya seriem baru Jisu namar la dang ila kela ka bamat ila ai la ka jong ka jingem shau Jisu ka jinglong jongi on pen you wonder sha kata ka jinglong ka jong Jisu kai ka bau Jisu le kai ka bau Jisu ya ma ka ni ka perthai ka nong kunta na ka wei ka sngi ngamnat banong bamangi ki bala pediang you Jisu ila long janai ila perfect amdan pap hangi ka dan kai ka bangirang hapan pen janai ublay na ka wei ka por udang penbet yangi laring kumkiran bakla ula keren ula penbet laring dan ka jing sarong tak ublay ula penbet laring dan ka taga jing bonot ka jing bamatok ublay ula penbet nilalong sensitive ya kata ka pop bagi not sure ban lepa persaya ublay naman ngitip ublay yo i ka dono jongi lada pimpat dan ka bukum kata lada pidang swabang hi ban le ka pop Walada pidai ki brio kumangong ki baket ya kakambalang ki bakdan ya kaganyam kampat biang te namar ki ong begini ki brio ngila bam na di tebat ni Jisu kumno mem itu yangi la bam na di leite kamut ladan hasenda hiken ladan hajani kan ya balabam na di lang kan mau wat ai ba kita ki kirukom lani ngamodong kijing long nyam ki jong pi kijing long balang jong pi kin syukur ya pi pet ya ka donut ka jong pi ya kan ka janmet yet ya ka donut ka jong pi lada pi de ubrio ba ka pop kala pau ting keren ru ka dan ka jing kermen balada pi de ubrio ka ba ka pop pidang buri dang buri menta pilang ki sabar pi pau ba ha Shapo pade ki basniu kidang yo ban kidang pidang sobang ban le kala ka bamat akani ka janmet namar ha ka ba khadu hiu tu ba pau ka pop ting kren ba yu tu ba buri an bishar kum jo hi namar ka ktien ka jong ble kalong kum jo ya baro kala bamat ha kani ka janmet ko mga laong
Kani ka janmiat ka ban batat no ikita ki kinjri ki jong setan ha ka jing em jong pi namaru setan udai bala rem lupa setan dan bor lada pi mai la setan onam la ban le ban bor ya ka jing em jong pi bat pinam la ban le hi na lade ka dan kam ya pi ba pin wan show jisu ka dan kam ya pi ba pin wan show jisu ba le sia bang la kdawi kini ki pop ki babuan Pisau tu badai manga, pisau tu kadan kadon udra pi kaki kedik. Pisau badai manga kani kajan miat. Balaga pisau kumta, piling api pisa pilaban ong ngane kunuken. Ngane kunuti ngakwa ban ladno, ngala isi ngalangnya ya kani kapap. Pila pad la kitchiket la ba chiba la le ran ha ye ngasam la isi ibreu ya pi pila dap ka jingnya la poi ka jingnya jong pi rendang pila kwa ban pre ndai pimpan la kenal la pila poi du tau put dan ka jingkerman ya pi de kata ka por ken ba pila pad pila khia kata ka jingket jong pi ka pop baraba pi pad bala khia kata ka jingket hangta ken wan shau jisu Hangta ken wan show jisu bab da shisha un penstingi ka jingket jangpi jisu mde ubaban kya mde usaitan mde ubaban kya kata jaka pop ya pi jisu mde uba control ya pi ban penle kat ba uman mo mde usaitan ken ba penle ya pi ban le kita ki Dia nak kata kadau pi wan show jisu kita ki pop baro pinyo jinglat lut nak kata ka pop hakan ni ka janme balada pila slotu dan nak kaliang jong pi hot ni te po jisu la ya ba lo jong ka din pna ka snam jong u ka labyang ban pen kho ya ka donut ka jongi na kita ki pop baro ka jingyap ba ka jingni pa jong u ka labyang ban penem ban pelat lo yangi Henry dan pada kau ke bangi dari bande syakor kan ikat janmiat la da pikwa banyo ka jinglat yoy ka paningkong kalong kala ka pamut na du meneng ala ban ngong kala ka pamut u petro sabaw yalap Hata sni Pentecost Kibriyo la dungak ika dono jongki la dan ka jingpen kendor jong mensiam jong play namar kila smooth ho bedi maki ki ba penyap yo jisu ki pop ki jongki ki ba pensanar yo jisu kila dan ka jing smoothie oh play nga penyap yo ne play ba ye yang uni ba ket ye ki pop ki jonga ubama shem na dan ka no ka pop ni ka pop jonga ba ket kila dan ka jing smoothie ka beriyo play Kiong inile kumno kata ka ni ka jingkili lesi kala belong ka jingkili jong pi ka ni ka janmit ngane kumno kong ngane kumno play pangalat na kani ka jing linga pisa ka dono jangan na mapangasro thong ade unang pop ka beningkong petrasuang kala ka bamut Kam ki apostle kala nang kabaar ka dekat ka balay pupra ka ktian jong blay kong kala ka bamut habang kala ka bamut ka bodakin ni ka janmit lado blay laktay ka donwat ka jong pi rai kot ong try jisu pila one show kumba pilang ong try jisu hatan ni ka janmit nga bread no ay kata ka pop jong baro ngam kwasyo banket uji sura dabba ya ka pop haloro ka din pna ka tien jong belay gong de show mo pi bread no show jisu ay kata ka pop jong pi but ko jing mat barang pan pai show jisu aga ni ka janmit Kaktiin jong belay nga kwa ban puli na ka kitab jong Isaya galanong ka basan busan kadakhat ka bahnyo Kaktiin ka jong belay ka ong kumno ya kita ki bala sloto ba kilang baman ki jingle ki jongki Kaktiin jong belay ka ong to baman un ino Kaktiin jong belay ka ong to baman un ino yala kalenti lada pila jumlien ban di drugs ban di kiat ino rai ko da kani ka janmet ban ino Bat uriu bam hak ela ka jingmat naripidan ka jingmat banne ya kanu pila pelan ya kanu ka pasniyo ino kani ka janmet
tuon pai shau trai lada kani kani kalenti ka ba pila juyat pai dadin no ya kata kalenti ba pai shau trai pai shau trai kata kani ka jingkala rumet kata rumet ino bak ya kata ka jinglien jongpi lada pila jinglien man pet yaki lada pila jinglien pila ngap ha ka pornography ino lada kate pi ban delete no apps delete lada kate pi bapin brand no wani kata ke ba long ka kala bapin yo ban access se kata ka pornography lani se ki dor ki film ki bajaklia brand no kani ka janmet kata ka jing pai show jisu kata ka jing pai show try ka ba ino ye ki jing le ki bas neo lada pila jumlien ban di ya ka kyat lada bitar kyat udan bat phi kani ka janmet ba pisru tho ba play rakta ka don no jong phi bread no pai show try kani ka janmet Jaktin jong play ka angan puli biang tun pai ru show try tun snow sen u play snow sen pia kani ka janmet lada pila snow dik ka don no jong phi bo play rakta phi u play snow sen dik ka jing ka jong ka bakta pia kani ka janmet hang ta pin ka wan ka jing ka jong play ka pin snow thu kini ki pap ren jan ngala ket ngala pin snow si yo play ngala le pap per sha yo play ngam long show ba pin na ngale kum no hang ta kawan ka jing ka jong play u yap halor ka ding phna phim la shu ban lat na la de henry ka di tang ka jing isen ka jong play ka bala ban pelat ya ka jing em jong phi na ka ni ka jing sha te sha khom tiu snow sen u bat sha play jongi namar un ma par kadan ka jing ma hau jisu phila banong ngala le ka pop ka bashir khai ka bawan ma phi dala di phim la ban ma ha ka bakum kata ka jing la ban ma bru ka ka jing te jing khom jong sat ta na ka jing em jong phi one show jisu badu jisu un ma be phi u jisu un ban kot ikita ki kindri ha ka jing em jong phi pai kla ka bamot pai show try bangan pulis susu na kasiti ka baning kong yones kay ba pidan kam banle kasiti ka baning kong yones kalanong ka baning kong kadakhat ka bakhandai kaktian ka jong play kong ladang iplay ki pop jongi ulong ubayay ne bat ubahok ban map no ya kita ki pop jongi bat ban pengkhot yangi na ka bam hok baro Lala ngila kot jingmat kumta, ngila pai kumta show try play ki pop jong pi. Lese pilong pilade bala shate sha khoma kya ong try kani ka kya kala te la khom yanga. Nga plano ye ka pop jong ka jing di kya ka jong a shame. Mahap sat khot yanga de ka snam ka jong me kan ma bangi pla. Ha bangi pla u jisu long ba yai ne ban pen khot yangi na ka bam hok baro. Ngimla ban pen khot ki pop jongi deki jingle bha jongi deki jingle jinge sang jongi deki jingle ki jongi deki jingket kam nyam ki jongi em di tang ha bangi pla ki pop ki jongi shau jisu pla shau jisu lada pilang ngat ha ki kam ta kam auria pla shau jisu kam ba pilang namaru jisu dan hang to bat pi da pla ha ba pla kalong ba that rong no pi plino ya ka jing kam jong saitan ba ni Naka jingem jong pi dan bosho baka snam jisu kaya ban penkhot ya ka dranut ka bala pentinget da ka pop ban penkhot ya ka baka ni kum ka yor kum baka kten ka jong play kong ka takin ka ka jingai ai ka jong play ka takin ka jing snai ka jong play ba da ka jingle jingi ngim la shote ban penkhot ya ka pop ka jingi na mar la ding le ka jingle jingi ngim ngat ha jo shi ha jo nang tiet arsha laisha sausha shi pausha she's pasha henry kadi tang da jingle ka jong jisu bat phitep ka bor ka dei tang apa phipla apa phinget baka snam ka jong jisu kala ban pen kho ya phi kalong simple hadu kata henry ka dan kamru ye ka jinget ka jo phi ban nget jisu nget baka snam jong me ka pen kho ye ka pop ka jonga u jisu la shisha ban pen kho
Kamde, kahima jong play kamde te tang haga ketian, kade haga boru. Namar ngela julap ya ki bril, ki belong sincere shisha, ki belong genuine, ki badalong, ki badang don shisha ka jing pen boy kita ki pop jong ki aba ki pla. Ublay wi ojaka ban tray, but what ki bang bandi ya ka kiat, ka don ka jing isi no ya ka kiat. Kata di ka jing tray ka jong play. Bahaba pila syate sya khol maka pop, kan sadon ka jing isi ya ka to ka pop la da ublay. Yo ban tray ka do anut ka jong pila da pikla bamut but pai show try but plano ya ki prop ki jong pi ulong bayai ne ban pen kho ya pi kani ka janmet ka jong pi kani ka la ka kabu ya pi ba pin shem ya kani ka por ban wan show jisu kum ba pilong ban plano ya ki prop ki jong pi plano ya ki prop ki jong pi ka la ka bamut berkata ketika ini kau Petrus ulang kelak kau bamut bat kebal orang pen baptis ban pen ya pi on pen on mabi ki pop ki jong pi kebar namar haba pila kelak kau bamut haba pila kelak kau bamut katu ka pop jong pi ulah kelak beri bat temen ulah yap no bat kay ka mapidan kam kaday mapintap yo breo bat temen jong pi lesi dan na pleng jong pi pila juyo mat ya ka jing kalaba mot ngam tep yo dan manur manu pila kalaba mot pila long sincere genuine na kamat jong play Henry lada pin pat shemi ka jing pen baptis ka bat pengam ngan ya thu ya pi u breo bat temen udang don na ka jing em ka jong pi ngani thu ya pi ka por jong ka hima ro man shwa yo breo bat katam penyap beliau kumno yo tu beliau baula penyap la penket ringkat yo hakamet ke jong barhabau ket ringkat suki kitu kiksan ki bapa mi katu kebalam kamet kebalayap kebam wadi katu kamet ke jong ki ke bang shwa ban ringdor kalong bah anda ba pilak kala bamot uni beliau jong ka pop ulayap kedan kam pintap barhabau pintap yo ketien jong belai lada pin pulim nakashiti shakinang room kalanang ka banriyo do khat basaw kalong kung mangilet siya kata ka jinyap ka jong Jesu ni pansariye mela de baru Jesu nilay pantap no yung briyo batemen jong iha kata ka badanda habang imi na kata ka ilong kung bangimi ni pansariye mela kata ka jingmi pat ka jong Jesu badehang ta ka tien ka jong blay ka bangin yad haka jingem ka batamay bangin yad haka jingem ka batamay namar kata ka di ka kapagaktiin ka jong blay ka kala ka bamut bat pin baptis on mabno nakapenta ka jing mabi ki pop ki jong pi tap yu tau priyo pa rem jong pi lada piwana ka ni ka jaka lada pilayo madi ka jing kala ka bamut kata ka di ka kapapidan kam banne ban tap yu tau priyo uba rem jong pi namar kaktian ka jong beleiru pinkan mau bang Jesu kren yung Nicodemus wang ubriyo unam laban rung siya kahima ka jong belay lem dakaya bat nakamansim bat na umansim ngawang ipimina pikwa ban rung siya kahima ka jong belay kataka di ka ikabaw Jesu la ay ka jubab kadan kamban kapat ka di kata ka menebaro menang layalap ban kala ka bamot nakipap ki jongi pada untang kata kana ka bat na umansim dan kamban dap da umansim bukut kalam umansim bukut ka jingem jong pi ka jingem kristan jong pi kalong kapapaja slam bat pimla ban yale ki jingem ki jong pi namar habang ila rush ka hima ka jong blay bangin la ban gum kita ki khun jong ka hima jong blay de tang na ka bor jong men siam khoi kini ki de tang lai kini lai tli ki ngala kren shapi ban rong ka hima ka jong blay kidan lada pikwa ban nang yesu shushu dan bala ban hikai khamani ai ka ni ka kten ka jong blay ri man ta hi for i balingkot ngala shu ai khimdiat ye ka kten ka jong blay Pagpin smoto kat bangala hay pori balingkot kabaningkong kala kabamot kabaar pen baptis kabalay dabdo mensiam kata kadega kabaki kristan kabalang kabaningkong kilala banim kum ki kristan ki basisha pite pa kabalang kabaningkong ki kristan kim imsuk te kum bayam mangi kiya ja ki jing shapen shitam
la berngam penyap iki kim dan ga jing tiang namar ga dei bagi ya ya kini ki eki jing shisha jong ga ktian ga jong blai bat ka dei phiru la de bi kwa ban long shisha kita ki nong bot ki jong jisu pihak ban le ekane pihak ban le ekane ka ktian ga jong blai om dei manga bakran andrei ka de ka ktian ga jong blai ka bakran bat kan ma la de phingya ya ka de ga jing shisha jong ga ktian ga jong blai om dei mangi bala ban pala ya phi andrei ka jing shisha jong ga ktian ga jong blai kan pala lo ya phi kan ka jan met jong ka jing pala lo ya ka jing em ga jong phi bala ngala jer lot ika ba ka pop ka bangala rei phi so thu ika ba blai pen kan do ya phi ika ta ka ba bat ika jing em ga jong phi ka pa pen ngam ya phi hajo kum ga jerse kum ha ga jerse kan nang yale ban la chjong ka ta ka nang tan chapo bala da slam le yap senda na ka ta jerse wat yap ha ga jerse wat yap ha ka pop jong phi wat ai kan ika sngi kan kot no da ka ba phiak sa ka pop ka jong phi ai ba kan ka smi kan kut da ka ba phi mat ya ka jing pelat ka jong trai